Kane video kan kham ngam jylliew ban jubab ïa ka jingkylli balei ki nutritional supplements lane u sea buckthorn ki kham shim por ban treikam. Hooid, don ki clients ki jong ngi kiba ïoh result tang hadien shi ne ar taïew ka jingpyndonkam ka jong ki. Don napdeng jong ki ruh kiba hap ban ap haduh lai saw san bnai ruh na bynta kajuh hi ka result. Ka jingkylli ka long balei ki long kumne. Ban jubab halor kane, phi hap ban sngewthuh ba kita ki cells ki jong ngi ki shim por da ki taïew ne ki bnai ban pynthymmai ïa lade. Ngin shim hangne khyndiat ki nuksa kum kita ki intestinal lining lane ki lining jong hapoh ka snier, kin shim hapdeng lai ne san sngi ban pynthymmai ïa lade. Lada ngi ïakren ha kaba ïadei bad ka snieh doh pat, kan shim por hapdeng shi lane ar bnai ban pynthymmai. Bad lada ngi ïakren ha kaba ïadei bad ki cells hapoh ka snam ka jong ngi, kin shim por hapdeng lai ne saw bnai ban pynthymmai ïa lade. Bad phi hap ban sngewthuh ba kita ki nutrients kiba ïoh na uta u sea buckthorn kin tei ïa lade ha kita ki cells ba thymmai. Bad dei na kata ka daw ka shim ïa ka por bad ka pher ha man ki briew ban ïoh ïa ki results. Bad sa kawei, kine ki jingpang jingshitom kiba don hapoh ka met ka jong ngi ki dei kiba la atai suki pa suki da ki snem bad kin ym lah ban shu jah tang hapoh shi miet. U sea buckthorn u lah ban ïarap na bynta ka cholesterol bad ka shini. Hynrei u liver bad ka insulin ki jong ngi ki donkam da ki taïew hapdeng phra lane 12 taïew ïa ha ki jingbam bad ki nutrition kiba thikna ban lah ban pynthymmai ïa lade. Kine ki nutrients na uta u sea buckthorn ki donkam ban pynlang ïa lade suki pa suki ha kita ki tissue shuwa ba ngin ïohi ïa kita ki jingmyntoi. Ki dawai dashin ki kloi ban pynsangeh lane block ïa kita ki dak ki shin. Hynrei u sea buckthorn u ïaleh ban repair naduh ki tynrai, naduh ki cells, organs, bad ruh ïarap ban pynbalance ïa ka met ka jong ngi. Kata ka jingpynkhiah kaba long tynrai ka kham shim por. Te lada phi la pyndonkam sea buckthorn mynta la khyndiat taïew, wat ym pat sangeh, hynrei ai lad ïa ka met ka jong phi kumno kumno kumba lai bnai ïa ba kan ïoh diang pat ïa kine ki nutrition bad ruh ba kan pynthymmai ïa lade.